This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hadirin baka office rekam u Commissioner Ketenat Transport ke Sarkar Jela kalau penmi ia ka hukum babaro ki kali kamai ki hab an pendaj ya u vehicle location tracking device lala ban sakhi bakala mi bun ke jing Pyrshah nakaliang ki kenhun ki Nongñiah kali kamai ki bana ka ne ke Jela. Kumta nakaliang ka senjuk ki Nongñiah taksi sar bat Khap saru kilami syakmat ban penpau ke jing Pyrshah ka bajur halor ka ne ke hukum. Kani ka kenhun ha ka jing yalang ubak Denzel Nongkenri Secretary ha ka administrator ujiliu al-hajar al-pusan kalau let ban kendo ya Commissioner Ketenat Transport u Deves di Sangma ban pan ka jing Pyrshah halor ka ne. Haba keren cikilat patai kubor ubak Denzel ulo ong ba ka jing Pyrshah halor ka ne ka hukum ka day namar ba ka dor jong tracking device ka long ka balarem syaba palat da ka ba ka dor ba usyong dor kumba kendai hajar sanspa Tyngka Uwei Henry ulo penpau pat ban nakaliang u Commissioner ulo ong ba yamenta ka ne ka trikam tang haki kali sorkar. Nalor kata ulo ong ru baka seng ka ajing mut syaka sorkar ba haka jaka jong uni tracking device ka day bandon da ka app ka ban pentik na baki beri ki bawan nabar ken hab ban register Shuh yala dia Shuh ban rong syaka ne ke Jela. Ta kasmi la ang tendu Commissioner of Transport habai day baka tu ka notification bumi la yo mentala jan atayo ngas kai dam bakla dia nam satu tracking device ini ring iwan halo ka tu ban Pyrshah ya ka tu ka tracking device namar ba nim so Ïahap Andre haji Shah dia mengilai kendu i yang kan ma ba officially ri ka divisha ka tu ka tracking device bentah hi ka first list ka first option kali bisai barfa ki kali sarkar te hot but ila ong ila Pyrshah ini yang ba kani ka kanya nadu hadi nadu ki arja ka kandai rais ni sang apa ya kani minang Pyrshah hi da kaya arja kana nama pa kani ha namar ngi Shillong Mail open pam mo ka dei i Commissioner of Transport ni kan pam ong da dei shupai ka dei kani ka juku kum implement ni ka tracking device ka alang kum badan do bagajai ka incident support seorang mo ka tu ka sen case ndai to ka bede kata dari lapi ko iliang hoi GPS kata ka tracking device kalau ko GPS maka ko kalian nangi pe kalau siap teman rei ka dor kamor rei pinchu shimbe tang yangi ki taxi kam Ïahap kai rei da kalian ka jungi disinjuk rei nilai ka we ka idea pat cha Commissioner of Transport yang lada ka long bala ada piwara no da ka Meghalaya registration app nei kana kini ki bana yeng ne ki bana bar khantam ki bana ba ki India kinong India ne kin ki bana bar ko India ru kin register Shuh ba kin rung hapo ka state jungi ki dem register ya ki government registration jungi dade ka vehicle registration jungi ka nomor ki brio te including with drivers she ai pin ke destination jungi but ka ka sni jong ka departure jungi bagi national kanang bakan pensuk no nama bakat teknologi meta pi ka step te kan pensuk shishu ka government even ya ki police department ban trees ya kumi kini ki insurance ka belajar seorang nang ni syahmat in future dan ngidingi kirman baka sarkar ngatrai kitu ki ideas bingi maybe kalaban yang maybe kalaban more shushu kan baha pala te ngangit skam baka sarkar kan kloy no nang ni syahmat tambah habai dei baka ni tracking device te hoi ni Pyrshah ni pediang satia te community baka sarkar kanum penslam shu yakino giba laban perking ini giba ban wana ba Shuh bakin dong hapo ka state jungi ki ka long mas ka di haban register ba tang itaiแต่คันเดียดกำบังที่ละกันทำไปที่ประชุมประชาชนที่อยู่ใน device แต่กันนู้นก็ความไทยแบบสิละปันดัดอยู่ใน device กันตะไปพิเศษครับ kata namar la kalau kami kan namar pe kador kan kunjung shi mo mengani notification dan ki perlu lu bagi la pandai we arwan am ong barau ki la pandai deki dan bapak pandai deki ong kendai hajar sanspa dan ong bahabat ka bai charges bai pandai kelapoi dan ke khalah hajar khasanaja kami hap kan namar ba tapi ong ban shu pendat no masin ong ban shu implement no ngir ngin shu ko ong Ïahap ban tip ke Ïahap ban study balai ke ikada klem study klem da research ngin shu accept kam ka bamla long ngata ndai la feedback menta mostly na fikan menta mano bakit ni ki passengers ladang kini kanya hapo kini ki local mo inside kini ki iska sel lagi hingi local ndai da feedback kini ki tourist bawa nama mostly ki ale ki tourist kini ki tourist vehicle kini ki Assam ya ki tourist bawa na baru la feedback nei ki wan ki jinsha ki ben drop ya kini ki passenger tourist ki ngim te kata ka package ki ai beki mot la joki ndai ki ban ben drop ida hapo parking dah ni hakanu ka junction la ni ga hotel insha gidi mangi right sebangin dikit itu ki par itu ki tourist shakleng ki spot beki kuat ban lain shakleng ki spot ndai ngimyo ya kata mostly gidi kini tourist dah kata ka di ke baning kau ka ba kila dapat ki private vehicle bana baru kila sometimes sila dapat kidan ki baki la misuse ka private vehicle ki bana baru lane ki bana ni na pa Shillong kidan ngatrai ngam
numlak len rai kata kidan tama bun hi kidi kinaba teng pinapai ki bangila julap mensyah ki media ki alai senam ki belak tu apa mendengar kalau adun kasih kelas yakin bila lap di neki hotel di pernah kami kali daki private vehicle di dengi pan ya kapota ID jengki driver dah kawai ke setiap ki passenger ki dah kawai ke setiap tang tu lap baki de baki misuse kum ka private vehicle ki use kum ka commercial ka kabalo bami hape ki bami ka jakpo jongi ki local i kamde tang ba ka tourism ka chuyo nang taban chura ek tourism i kita ki tourist te ki la kamai mo kata ka tourist they what about aspect ki ni banyak kali ro ya ban perkhat lang ke nyanyi i namar ka jingyo nong ka de long yo nong fairly ya barok am makan chuyo nong tang ki spot chuyo nong tang tu banaba ni ru be deserve something ndengi le imta na fiken gi la long silence most of the years kan no yang yo tourist minta taxi ni yo bon show ya haban na ko fi new tracking device ador kami hap show Henry berfungsi implement dan fungsi kos yang ibat film bah happen simbat kami hap. Kat jing keren commissioner kampat long ke compulsory mo. Ida ong ida basai ngabring ngan Shuh ngan thok ngan nomor aktin ya ka bai i kampat ong ben long compulsory. Yong mata ka de first move ka de show bai ya ki official. Tinggi yong hin siap bai ka. Min sa show meeting but ka cabinet ka jingki it's a skin siap bai it's a decide maybe in certain part notification ila ong I put ini ka to ne pro in sapa once we receive that notification ngir ngisa sesuatu ngisa decide ngisa study ya kata de hangtang ngisa lap and decide Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.